Unong tho kot bat unong tho kot kubor bola pau namba uba Sumar Singh Sawian menta kasingi kakaknya utarek naitung la play yung mod dursen yang jong utirot sing cm plasna da ka KSU hajaka kabadan senda pa kamadan yuring hab laim kra shillong hakasingi bo play yung new mod dur kum shibenta ban kenma buram ya kalingko singi yap ka basis pa proposnam jong cm tirot sing ka KSU kala pelong ru ya ka jingelang bala penyat Dauba Augustar Jerwa General Secretary ka KSU kuntup ru ka jingpen scam ya ka girls wing jong ka KSU paragani ka jingelang ki blaidon lang ki long uba hoping lingdo MLA ki MDC ki banakal yang persya ba Edelbot nongrum kinong ilam barim ka KSU ki rio pokmat pat kiwe kiwe Kasih Students Union ke penkreat ini modur jauh sim tirot sing jong kahima nong klau lane kahima kat saupra jong ke negeri new track newscom bat ke burung ke bakong santam ke lehi jauh sim tirot sing jong ke kurus imli Fatima, Kuping School. Selesai. Lipat itu simli. Kini kejingtai nam kejingtai ya kum kini ki modur kalong kai kejing beteng na kejing le na kejing long jongi nadu kipor ulang shwa manshwa nadu kipor bangitai nam iki riu seluruh jongi ngitai nam iki jingja kiba dankam kiba long ki mau jam jong ka khana peteng bat kita ke jing tei nam kilong ki mau bena kilong ki jing tei ban itu ya ki kam slur jong kiri hundai bat ya ka ne ka sap ban pensa nam ya ka jing slur bat ka jing IT ladi jong ki nong yaram kan beteng ru hadu kini ki sngi ngasngo ba kum ke KSU ke debanio ke jingiro ke bakrau baglala ban beteng ya kan e kasap ban tenam ya gitu kiru silur kujungi kumba keratai yoni umot jong sim tirat sing hagan e kasingi bela plek yoni umot hangne hapo madan yorung hab jingkerpat kalong ba yoni umot umnum sa tangkum umat madur mansupin itanat ya kane jaka ne ya kane snong sor salong hendrai uni umat udeban kran breu haga jo kapor udeban long uta unuksa unong muna ban kran breu haki jingile jong pi kisamla haki jingile jong kejai ben riu hi berok kawai ban ker ban di ban ri ban da ban sumar sukher ya kari berok kawai kelong sisa kesengi kebasanam menta kesengi bat nang ni sekamat ngasngau ba kum kini ki jingtai kum bala penpau hang ni dagi nongkren mensua bagi nang tai shosho ya kum kini ki mod haki wei pat ki benta jong kini kesor jong kito ki riu slur ki bala IT bat pha yela ka jong ka jing im naga benta
jing lai lo jong kerin nyau trap bro ka wei ha ka bay dai badus im tirat sing laban kdo ba ka ya ketenrai ke jong u namar ki dai bandan ketenrai ke bas kem ha kano ke jing ele klam ketenrai ke bas kem numdan kano ke jing ele kabala ban yang udeng ba uba pu sentiu uba he kano ru unumla ban shan yagel air yagi lang thari kibabe yuslap lada ketenrai jong kamlong ke baskem baro kiai kijingile kinlong le no ei klam dan ketenrai namar kata kaba kongsan hagano kijingile kede ketenrai bat kanong rim ni dei bandan kanong rim bat ketenrai ban snutho ha kalenti jong kijingile nagawai ka por syakawai ka por Kalentina do kulong kuma baki kun ki hajar kin la thomna kisha ya jeng yap salya utur kut katma bajak bin riu kan roy kan padu menta lajuat panshem minta uprat kalentina ro kulong kuma baki khun ki hajar kin la thomna kisha ya jiyap salya utur kut katma bajat bin riu kan roy kan padu menta shano irang daji shano irang pura shaen shamiaki kumutirot lajuat banshem minta ukluru ting shan adu kulong kuma badang jam kislem jing tin shan la nang ja ulo barbeni akari sertab ukunin yau trab hasang kawya udang kertat shanu irang daji shanu irang pura shaen shamiaki kumutirat sing lajuat banshem minta
lajuat ban shem lajuat ban shem menta kumutirat sing lajuat ban shem menta ngasngongu ngadan wi perlong ibaroni ksiar ile penitu yang ayu samla kasi banala ukam samla kasi batrai jarjar usamla kasi nakadok senam jonga jopi ubam kom ubakongu sneng bat ubatrai hok men step bat min mit uniu samla udai uba sebor lang karmau plang ubai lairap yangi ban order yau mat trot sing ban i ban long kumbu long menta ngasngoba uniu samla udan hok ban yo ya ka kerdan baga jaj bediu kan itu hakne ka lain kidon kendian ki jingshna ki bola persyang bat ki perlok ju kita ki long jingshna la dipilih ente po ketika restoran nang te po kendailan ka city dah ba kidon artli ki ding artificial tu ki bolong thik kum ki ding ki bami namai ramo udai uniu samla baga grup ju uba dan bok khongwar ki le penyang ite ki ding kadon ko ki jingtai ke barang sian hang te apo laj du sora bagi khot ka laiwa hang tu la persyang ban wanra ye ka ambience jongka jinglong jongka jaka hang tu ban penlong kum ka dur khman jongka beri unyok trap hakisingi ki balalen ula shna ye kate ka khilon hang te apo Nongrim Hills ka batho welcome to Nongrim Hills bat shibun ki we ki jingtai ka ba uniu samla haba ngi kendu ngadang ngi kendu dangsian ula batai kumnu sedang bat kumnu kut ban poi sekani ka lain umde samla bala pas sekani ka lain handai kade ka jing ai sap ka ba kerpang no blei no bu nong thau ngi samla gari da ka men sem kit khia bat tibreu tiblei ngi kulars kem ban shakri hok met bat men sem ya ka khasi students union bat lingba jongka ya ka ri ba ka jaban ri khasi lingba gi jing e bat ki jing tunju baro blish bun ka jing yai sha ka jongi kum ka seng bagi khalai seng kala jan kut kapor la shis nem menta ngila ap bakini ki an kin long do long snam baka sarkar do menta dei mangi kum ka seng bagi khalai seng ki bayai tru na kapor banlet ya ki department ki bapher ban tru ban penbor ki bakin penstat ya kakam belengi kum ka jab ban ngim lap shu ban ap ban shu ap babon shu pet ya kata ka proses ka ba suki hadu kata nakawai ka jong kawai ka file nakawai ka meet sakawai ka meet ngilale kendu UDC jong Riboy district ba jong East Jantia Hills district ngilai kendu UEDG Obereven page ya ka entry exit point ngilai kendu ya i minister concern jong labor department ngilai kendu ya commissioner jong labor department ngilai kendu ya ki babun ki department ki baidai bat kani kijing ajung mu kejongi hendrai hadu mentang impat i ya kata ka seriousness nakaliang ke jong sarkar bat ko kelajan poi harendang bat kam slam show ada ka sarkar kaya ngap ba kaya pun suki yakini kijing dawa ke jongi ngi nakaliang ke jongi kum kaseng ngin haban pun snow syai khalai seng syai khara seng bagi haban mino nakani kijing pen bet bagi haban ya no dakawai lenti kenang ba ngin yo utau so bagi la angnut kum gejat benriu la lai punyo snem bagi scam baka sarkar kani khubor komenta kan poi sekiskor jong sarkar bar ka sarkar hagni gisngi wan kan shem serious kat bala khnang ba ngi ba ka jaban rew ngin yo katas nem ngilai khi katas nem ki samla ki jongi bon kla shong sausan benai ha patok kila sha penterha ha ki bor jong ka an hendrai nakaliang ki jongi bangilong ka jaban rew ka ba tip rew tip lei ka jaban rew ka ba tip ya ka buram ka akor
ngidang buram sa ya ko sorkar bat ngiding isngo wan persngo hakade khlemat baka sorkar kamde ban sempat ikajung buram jongi dakawe ikajung mut bat ngi kum kaseng lada kasisihi bat kid khot jong ki sihi brakwe kirai dakawe ikajung mut ngi kum kasisihi ngim banse ban mi nakani ikajung penbet bat ban yat pat dakawe gelenti habang apit lari ng umat klem dyan badai dalakik tiyaka ngipin lang mraw Sharum shaleng ipai an kinoyakin way andang iwaten rai kidaw day narim riba ipa ime riba lakerku uble ban pet ya pangalong sim jong akashle Datang mensip shenrang bam ken shemet ban kni kin thet ya pa na tersem ka jingjon na kamit basinya na kamit basinya kilum kiwa kiyam kat no jings ngau sang sa kin dit ya pa na ting kelang Ukun kari upai kadang kamon yutirot sing banbut hatu nangi dangdon yutirot sing banbut hatu nangi dangdon kirang kensai nang ja buồn kỳ năng đục yan yam thêm mai cả lấy lòng spa andala sur malaya ki spa rupa chia thêm làm kiên đi nong rem ban shet gela ban pet ya pangalong mesim jong akasle Day tang men sim shenrang bam ken shimet ban kni kin thet ya pa na tersim ka jingjon na kamit basinya riba ini pa ime riba lakerku uble ban pet ya pangalong mensim jong akashle Datang mensim shenrang ban ken shemet ban kni kin thet ya pa na tersim ka jingjon na kamit basinya yutirat sing banbo hatu